Hadian kajing seiso hakaba pentrekam ne ka projek ban yada na kajing du jat kido do penat kiba hasilan terkawa remban lengba ka fish conservation zone hakasnong la palang mentak kenti ke associate professor jangka department of zoology St Anthony's College Shillong I Dr. Bashida Masar rengkat kajingnya trelang bat ka kunhun jangki scientist na ka Indian Institute of Human Settlement IIHS bat ka Feral Bengaluru kilapai khaman syakabenta basaneng jangka nikawa remban ban budak hakikat tu kat ni kibenta jangka nikawa banyada kerpang di kidok kha kiba ha kanikawa kibadan palat shipau jad ni kata ka fish conservation zone hakabenta jaka snong lumwa nyai ka ba hapo ka penursla CNRD block East Khasi Hills district hakahnyau tarik mentau benai risau arhajar arkulai haswa ban plipat ba yakani ka fish conservation zone hakasnong lumwa nyai la penlong shwa da kajinga lang ka balingkot hapo snong ban pensung thu pat ba halor balai don kam ban yada yaki jat dok kha ba pher ki ba hakani kawa bat hakani ka sngi la yo jingkran na wei na ki riu shampang hakani ka benta u Dr. Jagdish Krishna Swami na ka IIHS Bengaluru na uwe na ki officer jakatanat fisheries uba restun Kongtani bat na I Dr. Bashida Masar bat la priang pat ba yakinong wan ya shimpanta syakan ni kajinyalang ta urang ba snong kasnong lumwanyai uba Konglam. The whole project is about conserving fish in free-flowing rivers. Free-flowing rivers and their fish are actually one of the most endangered in the world, even more endangered than forests and other type of ecosystems. And the only way in which free-flowing rivers and their fish can be conserved in the entire river system is by partnership and contribution of local communities such as yours. Because unlike national parks and sanctuaries and reserve forests which are demarcated, fish can be conserved in river only along the entire length of the river, and that requires the participation of many communities such as yours. So I want to congratulate you on behalf of the entire team for selecting and inaugurating the fish conservation zone here, and I think it will set an example for many other village communities throughout Meghalaya and other parts of Northeast India, and for that matter for the rest of India as well, so that in the future we will have clean and very nice stretches of rivers which are with plentiful fish. All the local varieties, native species of fish will be conserved. The people will be able to harvest them sustainably and enjoy the cultural and other aesthetic benefits of these fish conservation zones, which will become a natural asset and natural resource for sustaining the village community into the future. So thank you for coming here and being with us, and it's again, as I said, a pleasure and privilege on behalf of our entire team to be present on such an important day in the history of this village and the Rimben River system. Thank you. Kay kabang susi kolong ba kamtam haniha akapor jong kaklam coronavirus bon ki before nya ba pentip kamtam haniha wa amsong haisha ki bon bagi kasau ki bon bagi jai dokha per rek ai ka ba pelong ka ba pensusi ya kinong sinong hajan jong to wa kolong ba ki ba bon ki kam ya letam ki ai bi ki ai bom nang ta ki riam ki jing riam ki ba la ban penduk jat ya ki dokhaแต่kata kadai ka wei ka ba ngi na kaliang jong ka di patmani so si ba ban ngi thu shui phi ka jinge ha dai bat kan ni ka jing penak pensai dok ha ngi na office fisheries ngi la yo ban bu lightly ni ki sanctuary hang ni ha pun slablok ka wei ka dai ha ni ha wam khan ka baar ka dai ha wa senrem bat balai ka bangin sabuk dai ha am krem ka jinge ka long ngi shisha ki dok ha ki bon ba Kibon bagi dokha, Henry kat ba kinong sosnong pat ki don ki bayale persya. Kim kuat ba ki dokha kin bon kin roy. Nomor tu jaka sancuri kadai kum kajaka ka ba kila ban kha mo ban penroy, ban ka por liur kila ban keu ban hiar dai ne. Henry ki paj ba kim sutho ya kata, kila kum no ki IB na jrong.
Nani ki sajjan, nani ki bread ki jakli baharukom. Te ngasu thu shisha bakani de ka jekun ka ba ba. Ngam tip hani jaka kini sansinong kilong kumlu. Ma, rengi pet habide ba scheme shatai ni isha ba ki pet ba jongi kini ki pet sansinong jongi ka than ki dang duna ba ka bor perkat perdai. Ma, reng ngim nget ya kata ban shania scam ba jing peniat ka jing mut jing kong. Kani ka sansuri jong pi kani ka fish conservation zone ma bakin sabuk mentah ban supply kan long ka bajop. Kaban ai min sim yang ngi ki wei ki nong shonong jong ka than. Ma namar kumbai ong ikong ban pendek pensa i dok kha ba i do dok wa kalong ka ba ba. Ya ki wei pat ya ki jingthum ki khamsup rei ya do dok wa ka jinjar ba. Namar ba kumban chuban no ki nong khwai mengi shene ki de ki wei ba. Namar lada pi pendu lada pi ong ba nai khwai tu jaga kham tam ish ni shwa senrem. Wala da bon dok kharu ki yelek persyabe. Kilek persyak kumno kumbut hak por meski kina mulai ban khwai. Men-made kilek ban khwai. Kilek ban IB men-made. Kum kata jinglong jongki, kum kata mindset jongki. Ka berjenjar ba. Te ngai scam pat ba lengba jong kanika mo kanika jingplay kanika fish conservation zone. Ka jika kerpang ta dok kha try dei ma phi nang nek ban ai nuksa yang ngi shatai. Ma Hang te habor hil namar balay ba kalalong ka jaka ka bamadan, ka bayar, kalalong ka jinglong jong kani kawa kalalong no kum ka thany Asam. Kidok kha ki bonjat. Hang te hapo bor hil namar ba kidok kha kila ya kieu ya hier, hapdeng jong ka Bangladesh bat ka India, kidok kha ki don hadu plai jat ki bangla yo bandum hang ni. Ngatharai kinang khambon no kidok kha. Ki jadok kha pat ki bang ni le ban aji ada menta ki dei kini ki jadok kha ki badon hang neru kita ki sipau ki khatwe jat ha kini ki wa jongi ki ba em ha kini ki than ki balong kumno ka kalong lat ka ka kumbang iwan mener ngi hang tei po jingking hawa remben ka ka klaim ba kada sauru nama bali la jurus lap ki ne ki jadok kha ki badon chane se jrong nginam yo kelumar jati serum ki ba em ha kini ka wa kalong kriang ka klan kinom em kawa ka ba long madan ka balong jai te ki jad dokai badon hang ne ki buan ki khasau ki salanai ki share ki sengkai ku mapila jer mapi nakabenta jong phi ngam don kam su ban ya thu henrei ke ke bangkwa ban ong ba ki ne ki dokai jong iru balai bengiwan ra ai kan ke project hang ne ka denam dei na ba mangi bat kin thei bat sendangi lek khwai sane bat habangi khwai ngi khwai lut ne em na phang baro khoi denam dei na barit rongi khwai bahek lelei ten maya keren hapor baka dok kadang pun rongi khwai lada ka badan peleng ngi sim bet ngira abet sayeng ka denam dai na ong ma phi kubur bat dai na kata ka dau ba kini ki dok kha jongi sane namar ka jingbun breu jongi ke bala bon sa papalat i pat ide kumjo nang duna penban dalak jandai ke portelang ka jing khwai ka jing tong jongi yakini ki dok kha kim thobru e ki sembrong badan ba ong e ki tham kala long sa papalap dai na ta kadau ba kini ki dok kha la dan ngim la ai kin sapoi sa ka jing dujat na ka ta kadau hang the ha po la palang habang i wanra itu ka project menta iba primen in kubur yang iba ki dok kha kila bon sisa ngi khang tangkat ne tang aras ba si phaumitar syarum kila ki beriban khwai saneng nang tur kila ki beriban khwai bat hakapor baju ruslap kini ki dok kha ki kiu sejrong ki hir sepo bat dai nang ta kadau ba ki breu nda kila hir seruman khwai ro kingat ki dok kha ki bala kan no kilo ar kilor ki angat ki breu ndai rangma kila angat saneng serum kila angat hang ne habangi khang kimyo ban khwai handai pitang sulait ban bret ke ja kila bun ke jing men toy kalang kum ne da ka bangi le ke ne ka kam kadai ku mangibu pisa ha ka bank it's like keeping money where in the bank and the surplus is the interest ngiyo ban bam nya katu hang ta kin yipai ba mata kila sam so thu hakabas dang hang the hasnong jongi ki bon ki baknyum iba premen imedu jingkemen in kubori kata nama balai ba ngisem jinge hakaba ong hining kong menta ngala mlen malek sum ngala mlen malek khwai katu kayeng kong adok kha menta kan san annai lek khwai su hang tu annai lek sum su hang tu ki bon ki ba sim ba kadai ke ba jenjar ban bot henrei
Daka jing trai citom jong keyboard senong. Ka senong jong ka deka baklanya kata ka benta. Dai ha kata ka rukom bangi kuwa bayaga ne ka kam. Ban penroy gitu ki jai dok ha ki badon hang tu. Bangin wanra lemlu sa kine ki weipat ki senong. Hadian ka jingalang ban senguthu ya kinong song snong halor ka jingdon kam ban yada na ka jingdu jat ki dok ha ki ba im hasilan ter ka warem ban. Keladon ru kajing soy ka kular hapadeng kisan teli ki snong ki baya trelang naga benta ka ni kajing tmu bakan thop ya ka snong nong tengur rimasar lu manyai nasan bat ka snong lumpong snyang khadu hadien ka jingalang baro kini ki riu shampang kirang ba snong kenthop ki sordar jong ka raj lingkhat bat raj mausun bat kinong song snong kilahyar saka warem dan haka benta bala ken kerpang yaka kum kata ka fish conservation zone haka benta joko snong lum wa nyai ban pli bat pendapat ba ban nadu kani kasni anam sha yaki rawan ban khwaido lani takanu kanu karukam khwaido kha haka ni ka benta bala mana bat perking hendrei shaneng lani sharum jong uput bala mang kerpang na ka benta kani ka project kila ban khwai Hendrei ki melaban ai de ki kenja dawai lani ki bom balada lap ki balik persa ya ka an ju ki dor bar snong kim dan kuna hakador ka bahe bha